Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka United States sa kasni palay kalong bakan weng no iki khajna halor ki katuk ani ki marbam bat ki weide ki jat marbam ki bawan Argentina, Ecuador, Guatemala bat El Salvador hapo ki jingate balabu renti ki ban ailat ki company jong ka US ban kham yok lat ban rong shaki tukiyo la khami lenti ba ki jingate ken yarap ban penhiar ya ka dor jong coffee ka kat bat ki we ki marbam la yathu we he sarkar jong ka sarkar US hakinong thok khubo da ka banrap haka sarkar bakmi lenti bakin nong de marbam jong ka US kin penpoy ya ki jingta ki babha shaki nong thit nong pet jong ka Amerika ka phangpreng ka bayadei bat ki babon na ki south likiri ka dei ban pendep hapo ata yo banwan long he sarkar rengkat bat ki jingate bakhambon ki balayo i balak ban long shwa ka bakut jong news nem usumbot ka tanat pateng ka jong ka US usquad besen haka simpale urong baka US ka temu ban penmi yaki katuk ni ki jing mana bakong san haki sngi banwan ki banwan ra ka jing pen hiador ya coffee ka kan bat ki wei di ki judge so kum bynta jong ka jing pen bor jong ka sarkar US ban te rakam ya ka jing ka yo ka kot jong ki nong Amerika usketri jong ka kambari jong ka US Marco Rubio baru menteri bari jong ka Brazil Mario Veria kila ya keren ya karukom tarekam na bynta ka jingadai khaii pateng hapren ka US bat ka Brazil haka jingilang ka ba mynta ka tayo ong ka tanat kambari jong ka US haka simpalay ka Brazil ka dei kari ka ba penmi bat pichalan kopi ka ba he tam haka perthei hinrei ka jing shalan jong ka sa US kaya kendo iki khajna basan 4% balabu do presiden ka US Donald Trump